The CM Solar Mission is a flagship initiative by the government of Meghalaya, implemented by the Meghalaya New and Renewable Energy Development Agency (MNREDA). Its goal is to make the state energy resilient and environmentally sustainable. The mission offers a variety of solar systems to meet different needs. CM Solar Mission is a program designed to be affordable and accessible. Small households only need to contribute 10% of the cost. The state government covers the rest, providing a 15-90% subsidy with the remaining amount for larger systems covered by simple bank loans. To apply for the CM Solar Mission scheme, you can consult with MNREDA and submit your application through the district administration or contact your nearest block development officer (BDO). Dude, Priya and Reha both want to meet me today. I just met Shreya yesterday. What should I do? First, go and get yourself tested for HIV. HIV test? You have multiple casual relationships and unsafe sexual practices. So it is important to get tested for HIV. You are scaring me, bro. I'm not trying to scare you. I'm trying to make you aware. Having sex with someone without a condom carries the risk of HIV. Why are you always ignoring this? Do I have to remind you every single time? And yes, you seriously need to change your behavior. Okay, fine. I'm not ignoring it. Sorry, Priya. Sorry, Reha. Today I am giving time to the HIV test, not to you guys. If your habits are like Rahul, HIV test is important for you. Kasing kitri truck wa kiwaya truck OM hapo kalama yung Meghalaya Commercial Truck Owners and Driver Association MC Toda haga katso tri uni ubanay dadepan panapat ba agi wak sedang yaki wa kelembu upor nado ka arpaw nyaw tri uni hi ubanay day wak so iwaro ki truck wa kit simen wa klingka ki wawan nagathain is jaintia nay bha wa ki company wa penmi khandaw bilat hado kat ni impubin gi usu bay kit yaki heidor wa ye imlang kat kam idor sorkar wat hawa bon sin dadep e ki day tho Chaki way da yakalam penbai le khamat udisi ke is giant hill district. Yaga yaki kasain da pangkre ko penman ha usarok jawai bypass sa somer mi mentadu chadu kli terchi ne bha wa kini ki thau da yo bor ki na ki chnong. Kadwa kasain dang yang go upoy katai ka singi sedang yaki kadu yo ha ka arpaw sotri uni ubanai da yo chithi ka na udisi ka west giant hills uwada ong wamcha open man yaki gi. Hejo ipor leki dekot ke MC Toda khana ki wani liang ki bor pulit ke West Giant Hills le da phun maham gi yaki wala da penman yaki ki daw kem yaki. Kamte ne liang ki dekot ke MC Toda Giantia unit ne ka arpaw santering da penman ya lang ki hap chem ka community hall kli terchi yo ye perlu ye perkhat he to wa ke yaki wo man ha ka arpaw nyaw tri uni banai we da em lang na do ki wa khamat ka central body wa kan thup yo president Umos Klandar Marngar. Hadin kaya lang umos klandar de lang wakiwaya khamat ka jaintia unit wakantup yaw hey bor mi parent ukmen marchiang na pentip ki wahagani kaya lang ne liang ki parada khot waro darai ki da iwi isur walai ba chakmat ye yaki hanle em ipentin pensmin de wo ong le waki man ki wakre uchang patok ne bha sngaw thu ki wa imi ki wa yakun ye hong kamte khut kentu kursu ki waro ki tri trok ki waya trok wa ki paiba wa wan ekar chan yaki hagani ki yaki yongki Nagaliang i kam ki tre truck ki ubo truck po kalama yung ka MC TODA dan ka Meghalaya Commercial Truck Owners Driver and Owners Association ngi nakaliang jong ni yakane ka strike ngi la pen banana do khat sauterik but yakane ka jing strike jong ni kalong halor kini ginong rim kumbangi la ya don meeting na do benswa but ka sarkar lamba udisi jong ka East Giant Hills apo cleariat kajing kwa jangi kalong ba ngide ban yo ban kit ya umar nang te na po cement factory but hakaju ko por ngidawaru bangin yo ya kador dakador sarkar ngimde ban sya ngimde ban kit ya kador ka ba dakador ka bahir te halor kini ki benta ngikum ka MC Toda hadin ki arlai telig meeting ki ba ngila yasyong but ki cement factories bat ka sarkar lamba jung DC te ngisem bat ngilap ba kani ka jing ya syong meeting jung kampo SHA but halor kini ki ki jing dia bat ki jing bamyo bangin tray ya ka kam te ngi la rai bat ngila sim ya kana ka rai ban sim ya kana ka strike bat kana ka strike jung ka long indefinite kat hadu bangin pat yo ban penbai le ban yo ban sibenta
hakan ni ka jingki jingba ngin yet bet yang ka strike jongi hakabai ide bat kabor sarkar hadin bangila bena bakandon kadang indefinite strike nakaliang jong ke MC toda haka arp sautrik jong Oktober arhajar arp hosan takamut menin niyo eganek city na u DC jong ka West Gentia Hill District kabaong ba ngihap kinim sya ban ngin strike mo drete nakalian jongi kumbam dan kam ngam kudan kam ban pule ya borok ada ka city ndre ngajin suhu jongi ban nakalian jong ka sarkar lemba jong DC jong ka West Gentia Hills kim kwa bengin pelong ngene ka strike ndre tang ka way ka bangi kum kipai ba haba ukpo utungan ngimdan lat ka kumwe syu te mlele ya kata ka jingkhang na ka jingayon marka India ka de ka demokrasi te ngidan ka hok ban strike but ngin saya pet kapo feel long kumno ya kata jing strike lada yung kumno ringin late hi ya ka jing strike jongi kandiat bed but ngakarpat ya ki member jong ka MC tuda ba ngide ban wanrenti baro hakata kasngi bar ngakarpat ya kipai ba kumjo namar sisin bakala yat ka business kam detang ya ki babu kali lenik trakali ya ki driver dan ki handyman hendrei ka aji mentoy but kapan imja ya baro nadu basdang nadu lum sinong hadu bernihat hadu gohati ka aji mentoy but ka ai ja ka saja yangi te kan ni ka jing strike jangi kalong halor ka jing dawa jong ukpo ba nimyo ban tray kumbangi de ban tray hari la jong hendrei hadin ka jing pentut but kajing bom ya bet hakata ka jing keren jongi kasaput no kan ka jing ya lenti jongi te nakata ka daw ngi habban pelong ya kan ka indefinite strike but kumbangi larai nadu khat sautrik but kan ka jing strike jongi kam detang nakabenta ki ya ki balet shadu asam rei wat ya ki lokal ru sisin bela strike kamut in strike ya baro but ngakarpat bat kajing kerpat rit jonga ya baro kiseng badi kipai ba kibadon kibalong kum kita ke stakeholder hakane ka kam bakin sobha bani don bentalang bani namar kane kajing strike jingi omde bangin khang ya ka kam ya kamai kaji inre bangin yo bakata kamai kaji jongi kanang yat kenang bangi baro ngin yo ban ya imjalang bat ngin yo ban trelang ya kana kam harkat bat ki cement factories ya kan dia kajing strike jengi ni layo permission da kajing ibor ba kajing snuit jong kasinong mi metudu kajing sisa nadu nami metru terter nadu nak ten sumer hadu klik tercing layo permission nagaliang kereng ba sinong bat da kajing sungu ya kereng ba sinong bat kipai ba jong kisinong kibala kersian yangi bat kiba ailat yangi bangin pelong ya ka strike halor kajing mentoy jongi kum kipai ba bat kum ki kunjong nyo trap ki truk ki bangin bat ki long betang ya usimen bat ya klingka bat ngilap ba kani gajing rai gajong ki ban sim ya kani ka benta ngisngo ba kalong ka babiang bat ka ba nakaliang jongi kum ka kunhuni parok hawai ki bahap papo jong satri jong ka meklia commercial truck ono driver sen ngila ai gajing menjur lang ha ka general meeting gajongi ka badai nadu ki por ki baladep adu menin ka baladep ka khasau tarik bangilong asilong balai na marba ki daw ki long ki ba syong nong rimba namar menta ka jinge ki ka jongi ya kini ki cement factory bat kini ba penmi yo klingka kalong ba menta ngimi kimyo kini ki try truck banong nya truck kimyo ya ta kador government rate kabala pas daga sarkar meglialong ba ka transport bakin ay kandai tengka 10 kilometer pi kan ni kandai tengka 10 kilometer kamdai ka bang bangi ba nginyo bisa khambun ki trai truck bananya truck hare kan ni kaya tengku jing bat pai ba ro lada phim ay kan ni ki kali kamut mental ami keleng he man lagi jaka kami kata ka jing ong bakini ki truck kikit pelatput dan ni overload te kan ni ka jing ay duna pisa ka jongki kim buram ya kan ni government rate dan ni kini ki trai factory ki mai ka penlong ya kini ki trai truck bananya truck banmi ka baikit kihaban kid overload tenda lakit overload manu bajot bakit overload dikin jot kipat ba
bat mangi kitrai trok rukum juk ngin jot bat kajing syak thok kubor kalong na kapor sakapor kabala dangin kiara kaningim lashu tendawat ya ka dautun rai wat ka sorkar ka syong ngi ngi kentu yang sorkar bab ino kani kajing krong pisala ni ino pendep kutno ya kani kajing sim pisabun mo bagi syak fan bun ki wait bridge tenakali yang ngajongki ki ong yang ngi bangil adon kajing syong sistem bat transport minister telengi la ulong yang ngi ba kan suk kini ge ibrokoi pikit underload kumnungin kit underload lada ya kador sorkar kam ayangi teladang la ban ay ya kador sorkar sengi ngila tikna ba ngin la ban kit underload kata kadai kajing lap kajungi kanong kajing suk lang ya barokoi ya kitrai snong kiba knyum lani kiba penmi jing yok surok ya kajing king baterter kala lai ya ka sorkar ru ban mi kajing halor kini kajing komplain jung pat ba ru kala lai te yang iru kiba bu kali ru kala pensuk lang ya barokoi namata bangila ban kit duna ya kata kajing kit te kani kadai ka dauba kaba haba kani kajing ki kajong ki kajing penmi jong ka Giant Hills unit ya kani ka bantangi sngo ba kalong ka ba syongnia bat ka ba syongkun bat kalong kajing arab lang kajing bahalang ya barokoi to sasakawi ka benta kajing ki kajong ki halor kani kajing yok lot pet menta ka ai ka bang yok jing ku lang ba kani ka MCT ODA di ODA bat ngiyok ki jingkit ki bangi persang menta ban yakit para mangi bani ai bala para mangi kum ki trajela te menta kalami usok per kajing ku ka bakrau ba pi kum ki media pilawan ki jingelang piloi bat pila ru umdai ban sngap tang nangi kinong elang yale stom ba pin interview ya gitu kinongwan meeting ru ibat ni menshwa por bangi hadu usnam argar puar ngilum lang ki kali kasi jantia hadin balak khang kani ka doyong lakhang kiding ki pajba jingi kim yo shu ban buk kali namar kim la shu ban kit jingkit teda ka bang ya penmi ya kani ka asian ngi le stom ban kit para mangi ya kini ki mar ki bami ka jala ka jungi ila persang tang na ikok tang na ukok ngila persang te menshwa ngi don tang saus patam menta ngila ya combine lang ikali bar khoi kemut ki batit kali ngila kot saka khatsan spa tli kali na uar puar hadu menta usna bat ka e ke bang internet kalong ba phi la da philap ki jingelang ki jungi ki don ka wei ka benta ka ba ukpa ubom yo isu ki kmat uya lamlang ya ka kun ke jong i mo ka badang kabala lang sulat pule bat habang ikli ong balai piwan lang ma phi i ong bangawan lang bat ipa utau ukpa uyeng uong ba menta ngala pentit kali bat ngam yo i ban san ngara lang ini kun ba insan ba intip lang ya ka kam ka bangatrei bangala yo jingkerku menta ngala yo bu kali ngala yo ban pendap yo by school by court by sla ya ki kun dikti bat ki donru kilong kemi menta bili i ka asian ke jongi kiba kila thit kali namar kala kardu ka bala ka sngi ban pesa aying sem menta kila yo ban thit kali ban ya ki aksar lang na menta ban pendap aying sem ki don kilong kemi kilong pa bro bat ukpa bat ka kemi ki bawan ni kendu ingi bawan cha jingalang ki ong ba ki kun jongi uwan ban sngap e ka jingalang jongpi bat ula ong ingi ba ban pentit kali kenang bangi yo ban bala ban sngi te menta kila shania yo kun bat hakata ka jing le bala jong to kun ki jingarap lang jongi na du kini ki try kali ki bala khamsan mo kinong nya kali ki bala khamsan nge don lang ka ju kanun ngela betin den tilang kapan long ye ki kemi pa ban wan lang sya jingalang bakin kentu yangi sengo ba pin pet lem sengo ba ban yalam lem kum balong mentangi sultanat ba ali la kum nu gumut ba uni kun jungi ngila pentit ikini kali ngila yo ban ki ban kesar ban yo bala ban yo sngi to yarap lang te katne ka jing shania lengba jong ngimla jing shania ki bang yo menta te kini ki ba kilong kemi kilong pa ki kun samla mata gila thit ikini kali ban yo bala te hato ngin shu ya ki steng por piong kani ka jing ki jongi try ka bakla te menta hapo Giant Hills menta lengba kini bakit simen bat kelingka ngiladep ya kran hang di baki kali barzela kamut kit kali jong factory ke bakerteng jongi barzela ki kali jong barzela bakit menta kim duna ya ka arajar lai hajar hisni kimi ki kali kasi jongi menta kamut bakim babun kim yo alat ban kit jingkit kilada ong maki te shumudur mapi tu shumudur mapi lada kini ki try jela jongi ki yo ban bala sahang ni tenga try kumaya kernam na kini ki para lok ki badene jantia ki bamlin ni ka kam lada dei hok ki try jela manta ki yo ban kamai ban kit ban ba ya umar nang ni uklingka bot simen ngim bakla bangin haban tit kali sa kunan kam kali sa kumba arpo jar kali tam ye ki kali te kat kata ke arpo jar tam ki kali ban kit da ki try jela jongi hato kam de ke employment ka bakrao kata ka de ka jingkli bangibu tengi sngo ban ong sa sorkar kani ka jinga ki jongi
kalong ka way ka bang ngiyarap lang ya sorkar bangin create ya ka employment langin create ya kani ka economic crisis kani ka jingkerdu jong ka bala ka sngi ha kini ki por pemerintah lara pi ailat yangi lara pila ban patha ya kini ki cement factory giba penmi kelingka ailat bangin kit akador sorkar ban lat ki jing ki jong ki ban ailat yangi bangin kit matrai bagi pajba mentah ki lat ban knyum lani kentok sorkar na benta bikin yo kin biang kabala kasni ban basa ban petia ahi ngasan tien rai ka ka bangi ngilap kum kinong yalam benta jong ka sengkemi ngilap bang ka ba susi kalong ba na kaliang ka sorkar ngapong ka sorkar na marbalai deputy commissioner umi hi penmi ya ko ada ndai na ladi uhapan penmi ya ko ada lengba kajik abor jong ka sorkar te ka sorkar menta ngi so ban ong ka bakla haja ka ban kersan lem ya kani ka kam ka babaha bangile namda ban penbiang lem nam tagi trajela mo gijongi ban pensuk lang ya barokoi henry gi pa penmi ya ko ada ban ong ba ban penting pensmit ndai ban penting besmit ru la long kum ko ada kalong ban khang persya ya ni ka jingki ka babaha ka jongi bat ngila ban ong ba ka ba subsi kalong yo ka jingtip na ka bangi ngokhia ru ka por bat ngaso ban ong kanang pen pan ai mensim ya ka jingki ka jongi kalong ba na kaliang jong OC jong ka janjels kubadai ba nong tudu ula kol ya unong yalam mujongi ula ang lada pia syakmat ya kani ka jinga ki ka jong pi encam ya pi te ka ka bang sultanat na kani ka jinga lang ba mentah ban ngi sultanat na ka ji ajumut jong ki para dekot jongi yo ka asion ba kawe kalong ba imat ngin hapai biang sya ki por ki ban barim ki ba imat ndai tang ka jinga tukana puriskam kalong nadu usim tirat sing jongi habakut pu hamat ya ka ying bendi ban penim ya kilong din gejongi ngiru imat mentang ngi haban but ngi haban pediang lada ka sorkar ban tap yang ngi haying bendi mo ki ban tap haying bendi yang ngi meneng ila da prai ba ya kata ngin pediang kun mensim bangin ya na menta ka jing lai lut na menta ka jing bha jong kilong din ki jongi kata ka bang ngila de prai mene nang ni syakmat bat ka ka bang ngi sosi ngitip nadu ka sin ka benen kong ngala ya keren ni presiden hapor ba ya ladep ong na kinong elam jong janjels balak don kejing ya keren kejing ya ki ekipor ba mensua ba kejing ya show meeting ba DC jong ke is janjels ka ka kubor ka bangiyo na ki ngiladep yo ekipor man mensua bat haju ka por ka don kejing kro ngalak don ka phone call lani kejing ya kenduk rengkat bat kinong elam jong janjels uni unong kemi lenti unong pet jong kini ki cement factory wai tunong mikmat wai piam oh te udon mikmat na kaliang jong kini ki cement factory ula dep kan sayangi ula ang ba ula kan nakitin parang ba accept our generous offer bang accept our generous offer as the other have done before bang lada bang if you go ahead with the fight against us maybe kamut you will face the consequences uang hadu kata tinga ngasong kalong baka ka kajing bakla jongi mentah sobha ngine penbej no ngakentu ya kiwe kinong yalamru ngakentu ya ki paranong songsnong jong janjils jang karilum jantia barakoi kawe ya ka kajing bakla ki bangi ngila bakla sobha ngin penbej no mentah hi namar ba uni ubarjela unut ban kran yangi unut ban terwa yangi ban labu ru kajing terwa ba kajing kro haju ka por longkum ka ketin berngam kamut pediang ya kani ka kajing terwa ka basbun ke jongi kumba kiwe kila lem syakmat lani lada pim pediang ya ni kajing terwa ka jongi kamut pam pin sama jing lada piaki persya ingi to mudur bi da ubriu ubana bar ula nut ban kran gumta kamut ka deibet kajing bakla ka jongi hangnu re hangnu dena kaliang ka jongi ngila raikut menta bangin kentaj bat ngin pediang ya ta kajing berngem ka jongi jia kat bajia ngin ya syakmat pan ngin ya kun ya kani ka benta ka jongi hadu bangin dayo ya ka hok ka ba ngi ya dawalang bat kan biang lang ya barokot kata ka de kajing ya tiga jongi